Kabuk Palace Kawan Rashapi, Yaka Kodyara Papura, Ka General Studies Pepuan, Pinking Aktiari Lade, Naka Pendaki Competitive Exam, Kum Ka MCS, MPS, Bat QA Ki Allied Services, Kat Kum Ka Syllabus, But to my tam, Jong Ke MPAC, Araja R4R, Pilaban Yo Yeka, Na Kitukan Kot Paro Hashalong. Nongsumar Khasi kintup nadu gitu ki besumar ye ba Shah Puhbseiñ nang ta ye ki ba ingding ki ba kedia ki ba sumar nyang sopet bat ki Nongkhem na lor kiwe ha ka singi balang ki la yo ye ka Jingithuh na ki HADC kom ki Nongsumar bla itu dakaan la ban pen kin mau ba ka dei hadin ka jinga kun ka balan ne kumban rius ne me ba ki nong ai dawai kin bat Khasi kin yo no ye ka Jingithuh dakaan ya ka kam ka ba ki tre Wadla ki Nongsumar Khasi ki don de ki spangut ki bla apply Henry ne kaliang jong council hapo ke jingelam jong UCEM ba Titus W Khan komu chairman jong ki HADC hapo ke protection and promotion of Khasi Traditional Medicine Act 2011 kala ashwa ye ke Jingithuh tang ye ki khalai ngut ni la khot kerpang man tagasni hadin ba phi la pendap ban penithu elade syakani ke commission kum kita ki nong ai dawai kan bat Khasi paka ki jongi lengkot ka jingat nanti jong ke commission hakini ki Khadc snam nila persyang ya kaban sandur ban penwandur lengba kan ka an ka bangi la don ban pelong ya ke Jingithuh ya phi ki nong ai dawai Khasi ki baju ai ya ka jing syakri halaki jong ki shnong ki thau haki jaka ki ba pher ki ba ha apo pu sam jong ka council daga ba phi ai ka jing syakri ban sumari ki bril halaki jong isap ipong ibau blei try kan ra la ai phi wat shisha kani ka jing sumar ka jong phi kalalong ka jing yarap ka bakha ya ki pait ba ki nong shong shnong bawat ki breu ki bana baru ki bajuan banwat ka jing sumar ka jong phi phila panon kam hok ka bau blei ula ai phi kin sa ban ngi snow ba kong ka council ngi dei ban ai ka Jingithuh ka ba pakai phi hoat ngi mla ban ai ka Jingithuh ya baro ki nong ai dawai Khasi ma ki don ru ki kendon ka ba pi ha ban buat runti khnang ba phin long ki ba Vietnam ban ithu pi kom kita ki nong ai dawai ki Nongsumar Khasi